artli kilenti haga jim ka jonga bat ka jongpi don artli kilenti don artli kilenti ka bangi ngidei banjit haga do kilenti ka bangi dei ban yan larang apai haga jinglong ka jingim jingi don artli kilenti ka ba uwei ubriu ule ka baha uwei ubriu ule ka basniu ko mut kidon kini ka artli kilenti uni ubriu ule ka baha uni ubriu ule ka basniu don artli kilenti haga jingim ka jonga bat ka jongpi bat haga no kilenti ka badai yangai pi bangi ngin yan kilenti ka bakim bat kilenti ka bakaloi kilenti ka bakim ka belam syaga jingim ka bobom cukut bat kini kilenti ka bakaloi ka bayalam syaga jingyam lani syaga jing pinstom ka bobom cukut nang ngilak khlak no nang ni ka perthai kilenti ka bakaloi kalenti ka bakaloi kalong kata kalenti kaba ngingila banya kat kum bangimon kaba ngingila banle kat bangi kwa haga jim ka jungi omdon bala ban khang ngi kaba ngila banya kat bangimon kata ka dai kalenti ka bakaloi kat bangimon ka bangila banya haga jim ka jungi kat bangi kwa kat bangi kwa ngiyo banle kata ka dai kalenti ka bakaloi omdon bala ban khang ngi omdon bala ban khang ngi bat ka bakut kani galenti ki prok ni janga ngani thoi pi ka besya bat ka bakut kani galenti ka bakloi ka long ka jing stom ka jing pen stom ka bom chukut ong ka ktin ka jong blai ka jing pen stom ka bom chukut ka jing stom ka bom chukut hadu jok kata kani galenti ka bakhim pat kadai kita galenti kaba katkum kamon ka jong blai om katkum kamon ka jongi kalti ka bakhim pat kalong katkum kamon ka jong blai ka bangi pen sngo bahayo blai ka bangi le e kamon ka jong blai kata ka dai galti ka bakhim bat ha ka ni galti ka bakhim ka bangi dei banyai kidon sibon ki jing le ka bangi dei banyai bat om tang ki jing le ka don ro ka jing kemen ka ba shisha ka don ro ka jing suk ka ba shisha ha ka ni galti ka bakhim ki prolok bi jinga ong ka ktin ka jong blai kendiat ke bajit ke galti ke bakhim pitip balai kendiat ke bajit ya ke galti ke bakhim namar ha ke galti ke bakhim ngi hapan kendo ila ka jong jing im ngi hapan kendo ka jong ngandu re ka jong chris ngan le kamon jingi kala adu re kamon ka jong blai ngin le ka jim ka jingi na kata kata duna ke bajit ya ka ban ya ke galti ke bakhim ki prolog be jinga re ke galti ke bakhim kanelam syaga jim ka bom cukut ong ka ktin ka jong blai kata ka galti ka ba ujisu ulayai haganu galti ka ba manga rupi ka bangidon ki prok bi chinga haganu galti ka ba ngi don haga jim ka jongi haganu galti ka ba pipi don menta barok ngiladon haganu galti ka ba keluj namar la pun ngai pi la khai ngai pi ha ka pop ong ka ktin ka jong blai na kata ka tau baro ngila don hani galti ke bakeluj bangin ya hani galti ke bakhim kadai yangai pi ban penrit galti kadai yangai pi ban kala kemut ban pai Jesus ban pediang yo ujisu haga jingim ke jonga bat ke jong pi kadai yangai pi ban kala kemut ban pai Jesus ban pediang yu haga donut ke jongi bangin ya hani galti ke bakhim haga nu galti ke bapidon menta let's say kidon sibon pedang jopi ki barang don haga galti ka bakaloi ki prok bi jinga ka ktin ka jong blai ka ong don artli galti ka jing jong bru bat galti ka jing yam galti ka jing im kata ka kren ni ka bom chukut ka jonga bat ka jong phi bangin ya ni galti ka bakhim ki prok bi jinga dai tang leng ba ujisu bala rangi priang ujus kres larangi IT hujus kres larangi serandar lut hujus kres hangta ka ngin sedang no banyai hang ni galti ka bakhim barang tangin mat ya ka jing suk ka donut ka man sem jingi wal ah pedeng ka jing le ka bagi dei banyai leng ba rangi yo sngo ni sngo thu bat ni mat ni don ni ka jing suk ka besya ka jing ben ka besya perok bi ja let's say don sibon pedeng jopi barang ya haga ni galti ka bakloi menta
Phi im kata gaji im ka ba pen sngo bahai le de. Phi im kata gaji im ka ba ye khle par thei. Phi im kata gaji im ka ba auria. Phi im kata gaji im ka ba di ka ba bam. Ka ba pun kolmar, ha ka snong ha ka thau, ha ka ying ka sem ka ba phi don. Phai no should just stress. Ya no ma ka nigal ti ka ba khim ki perlok be cha. Sedang no ban ya nigal ti ka ba khim da ka ba phi pidiang. You just stress. Da ka ba phi penrit le de. Namara de piyai sa ka tu ti ka ba keluit kan ma shnu kan poi ka ji im ka jong phi ka bukut ka jong phi ka long ka jing pen stom ko bom chukut ha ta ka du jok an re la da piyai ka ni kan ti ka ba khim ha ni kan ti ka ba u jisu u kwa ingi ban ya kan ma ko bom chukut ka jong a ka jong phi ki prolok be ja ka long ka badeng ka jing sup ka jing kemen ngin ma ha ta ka beneng ka bal pen kret ta jong a ban jong phi pek ialah gajong gaji im gajong phi ki prok be cha chek ila de examine ila de kat kum na gakitin gajong ble pek ila de haganu gal ti pidon menta let's say pidon hagal ti jong gajing yam pai Jesus Christ chek ila de ngangai la ra phi pek ila de la phi yit ila de ngangai phi sa sngo thu ila gajong gajing im bat pi kwa ro ban ya ni gal ti ga bom chukut im ga jing im ka ba pen sngo ba ha blai im ga jing im ka ba le ka mon ga jong blai ya ni gal ti ga ba khim wal ah pedang ga jing ga jing le ga jing tenjo ka ba ngi mat kan mau ka jing suk ka ba sha ka ba ngi don ka jing kemen ka ba sha ka ba ngi don kham tam ga jing im bom chukut ka ba ngi yo pen sngo ba ha blai ga jing im ga jong ya ta gal ti ka ba jisu kwa ya nga ba ye phi Rang bat seliang, ya banyak yang terhenti, kebau jisu kuat ingat pi, boleh ngor kui